Watla ka Election Commission kam pat pynbna ïa ka election hapoh Sohiong constituency, hynrei ka jingpynkhreh jong ki kyrtong ka la ïaid shakhmat. Hato ki nong Sohiong kin phah ïano sha Assembly ha une u 23? To ngin ïa phai khyndiat shaphang ki kyrtong napoh Sohiong constituency. U Bah Samlin Malniang u dei u MLA barim jong ka Sohiong constituency, uba la jop ïa ka election ha u snem 2018 na ka seng HSPDP. Hynrei shuwa ka election u Bah Malniang u la resign noh na ka HSPDP bad u la rung sha ka NPP ban pynkhreh ïa ka election. Hynrei na ka daw ka jingkhlad kyndit jong u Bah HDR la pynsangeh noh ïa ka election hapoh Sohiong constituency. U Bah Samlin Malniang un ïakhun ïa kane ka election 23 na ka party jong ka NPP, ynda ka Election Commission ka la pynbna ïa ka tarik hapoh Sohiong constituency. U Bah Osborne Kharjana u dei u kyrtong uba la pynkhreh ban ïakhun napoh Sohiong constituency na ka party Congress. U Bah Kharjana u dei u officer barim jong ka jylla ba la pynkhreh ban ïa aireng ha kane ka election 23 na ka party jong ka seng Congress. Hadien ka jingkhlad kyndit jong u Bah HDR Lyngdoh la pynsangeh ïa ka election hapoh Sohiong constituency. Bad ka party UDP ka la sei bujli da u pyrsa trai jong u Bah HDR, kata u Bah Sunsharlang Thabah. U Bah Sunshar un ïakhun na ka party UDP ha une u snem 23. U samla Sandondor Ryntathiang u dei sa uwei pat u kyrtong ba la pynkhreh ban ïakhun ïa kane ka election napoh Sohiong constituency na ka party HSPDP. U Bah Sandondor u dei u President Youth Wing jong ka HSPDP. Une u samla u la pynkhreh ban ïakhun ïa kane ka election napoh Sohiong constituency pyrshah ïa kiwei pat ki kyrtong jong ka Sohiong constituency. Sa uwei pat u kyrtong, uta u Bah Stoding Star Thabah ba la pynkhreh ban ïakhun ïa kane ka election na ka party TMC napoh Sohiong constituency. Ka seng saiñ pyrthei BJP ka la sei da u samla Sirap Eric Kharbuki ban ïakhun napoh Sohiong constituency na ka party BJP. Kumba shu kdew, ka BJP ka la pynïakhun ha baroh 60 tylli ki constituency bad ka jop pat tang ar tylli ki constituency ha kane ka election ba la dep. Hato ki nong Sohiong kin phah ïano sha Assembly ha une u snem 23, ynda ka Election Commission kan pynbna ïa ka tarik ban long election hapoh Sohiong?